Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik upanai March haka porship ho bajem step hashulong tura but clear. Kikina school ki betho exam matric ni SSLC mentaus nam hagsi bakur ki examen mendagasngi ka kasantre ubnai liber ki lapin pau ya jing sngo binyao halo ka jing bam wan ki jing kili kumba ki lapin kre halor kani ka Bate CTV tang shio jing tep halor kani kala yo alar banyak kendu berkatu kan ngot ki samla puli ki bidang shudap tho examen ber ki lapin pau babon ki jing kili kim shimla dan satya hagi kot puli jongki ber kham tam e haga subject social science Shushu ki di kisamla puli ke liat ho ba kham tam e ha ka bi de ba social science ki ba bon ki jing ki likim shimla don satya ha ka kot puli bat ke e ki ba ki lapin khre kam shimla wan satya hlor ka jing mi kan san ki jing ki li ki ba e ya ka ba kim shim lak mi lenti ka ba lapin long e ki ban kindu jing e ki lakar pa de ke ambos bakin pelat ni ban pen pas ya ki Kidan ki subjects ki ba mi ha ba ka ambos ba ka syllabus ka bangi hi puli am kede kani ka social science ba menta ka sing shamba kini ki questions am ki long ba kum like nabar jong kani ka kapuk bangi puli like ka course ba ki teachers ru ki hikai hangi am kadi da ka ut dia ba ki set da ka jing kli ka long ni tinga so ba kali ka ba e ha ni ka jing prepare jing ka tu ni kan expect ba kin boy kum kini ki ja questions kan like ka bangi expect so am tang 1 out of 2 kan point nakashiforo tang kawe ang kapoy long kata inya pas kan in the thought tang kata mo kata kan kama ska science kadang dan hina ki book ma bikingan ki biang gitu tama tang social kin baki long ni company creator katu ngila create ma ber system de kile no egin gitu gitu create ni semua jika men dari kerpat kin ka embos mo da long ka bala li dia semua kan yarap ni nomor ka jing hikai jong kin hikai ru is ka along le no e minta bayi ba kila change pada ki questions nomor ke kiwi subjects ru ki dan hi tamba kimbun like social science dia kum ka maths ru ki dang poi bit ko syllabus ka bangi hi kuliah tu agi video nang kong le ya ka maths ya ka social ya ka science ki jingkli ka expect kam tam ya ka maths ba ka social am like nila ya pet bhangi khana ina prepare bha na do bastang system nila ya prepare bha yong le bha matric namar ba kani exam ka de like ka ba khaddo ma ka long ka pli ka jingkhang yangi bangin yo school li class wing li wat chwe school tem ko long ko important ha kan yangi ni khana ru long serious ni ai le bha le prepare bha nila ya tho ba ki jingkli ki previous question paper na school ki ong hana ba kin poi ki na previous question paper ki yong pet bha solve question nila ya solve bon sa ki 2019 2021 22 na solve nila expect ba kin poi kin the poi ha am sa school pada the poi ha ni exam hall the pet ki klik lang da kumbai ke bangi prepare mingi ba bawan kam kumbai kam tang social life adik subject ka ba like sao subject kila long kala combine ha kawan subject am te gidon ar photam ki chapters tingi ki khana like ki ai of tang shisngi ka taringi su mo na marba keduna ka chuti kila ka bandep kloi te ngila ya prepare ba kin marba tang shisngi chuti ngila ya khre ba ngila ya minute do ka to ngila ya prepare ngali kham thia ira thia ar like tang thia te ngila expect like ka jing preparation jang expect bala at least bangan yo at least ni 180 ru pada at least 60 lani 50 above kata ka preparation janga pre martin e ka question paper am boss mena janga social nga shu thap khli na marba ngam tip sure ni ki jing li gi pairu ngapai da gi ar marks li la su thoi ba ka jing li ka longan te ngi kham expect kum to kumagi na school like da pe ka jing na school ka long suk ki pen suk te ngi like na kham yo men sim kin bang la men le ba pada martin pe jaga question paper ambos menangi like na do jingker mengali menang asyuk ni asyuk duai on firap erap tengah syuk kat bangan la tengah syuk like koi nga kur yang ngaji spray ya kalai ambos nga syuk pat ba subha pen erap mo like bangin syuk alis pen pas ru yangi bangin laban le bhan ma kan exam ko dan kam hai ka jing jongi na ka long gapli jing khangit ka jing im jongi ma tang ka tang kerpat te ambos ka health ka khasi ka english kita tengi expect hi bikin wan ki on scene nomor ki basuk ndai kum ka math social science ki subject ki ba you can expect kan nomor kat ka pattern jong ka question 2019 hadu 23 ru ka kadan ha textbook te labat ki long relate kan ba ka tu ni pa dia menta kala pair bak bat tip sure kidan kum kilong answer kidan
ki short answer ki badi full marks ru kidan ki badi 2 marks ru kidan tang balong menang abat ong kat nun re jan baro hi kilong ansin ho ni ngajulap mah apa ki 2019 AA baki shoot twist ka question ta bam ti baki change pada totally ta kamu long kalau pihak kan ngi dah pulih ka question paper about 2019 20 21 22 23 kadang apa copy je ni apa textbook ni lah ban lagi answer ya kan ni ke bamenta pada ka kham hair ka kham dan hi kat kerukum thot tolong lah I the best kat bangala ta kata bat mah ka syong ki no correct paper Lain lah syua tahu na jab nakot ro kodon na jab yung dan belas pendan kampun na jab na mar ba nakot ngam lapte na giting keli kita mana am la syua tahu ki answer mana like ada jitu tu la syua tahu tu te syukur mani like banyak pas jab syua ira pada bun ki basam jing ya rumah kali subject mi tamangim pada ki syulia ran ban hikmat ke kamera te syukur mani bangin ya pas lah Kajing lupa jengnya ke embus kalau bala dah la le banyak rabi ni ke kena school mengila lekat bala kajing ya kajing pulih ngila sim kat tu kipore banyak pulih kalau ke ba sisa banyak kalau ke ba sisa banyak ni depan ha combine long menyerap lagi nak kembaro kisko kila le minat hai ke bagi kila prepare kila le ha selom pakai embus pakai kelan nak question ke badi last year ni lai pet ha ni dang mut try kum kena ni dang mut bet pakan wan ketul ba di benwan ken kamba selom pat ni mas poi hol ni shkan de kan ni selom pet kan kodur nama ba question paper ki di la ka jong dilada Dada sngosen eli ngi kum ki khna nan lor ba bun ki khna ru thrai ki kham long lai pher hi ka jing ngong ki la sngo kum no re hi ba ka jing puli jing ki la le minat ki namun be ka tu ka ba dan ha old textbooks kan sawan be ha po and bos lipat ki spen pher no kan san handu bangi ki khna ru ting ki question ki bangin itu ki wan na e ru ki shuan la ka wan be tu ngi pen kre ya ka kum ka pattern jong ka old course ma jadi kan ni ka question bawan menta kalong kalau dia juga new course kan kalau pair kam long syukur kita old course dia bagi juga 2019 ada 23 kita juga old pattern kan nama ru ia kata kini ka system man new course kita pass ha September am dia ngi last year ngi syong ka stand ki kai da ka old course ni jing kili tikila ha nama ba ka tungi la pen kret na ka bok am re pada ki kham ngat te long kum ka ki question badan ha ka bok am ki ngat tang artli ka we ka ngat ru ti kat na kajing la jungi tingila jubab iki bangila tang ba ya falat ya kata tingim la shu ban jubab amarti tang na ki armak su kala te ha ki jingkili ki bawan ru kum ka ni social ka maths science su ka yengi ino kai ki la shim baro shi sim la pulut porengi tamar kata isa yengi kai bet da ka old system kan kampus ka klem ong yengi ba and long dati ban shim la kani kan new system kum ka CBSE mo na mar bangi tingi isa ingi kai be ka ba menshwa long ka ba menta tingi pat biru kan ngat kum ne ti ka math science ru ka jenjar hati yangi ka shu ban ong kum nu tem nang ong rete na makala jenjar ingi na ban jubab am kum ka common sense ingi biting ha ban jubab ni nam la ban perkhat do kata ru am namar ki jingkili kim de ki basok ki de ki ba ta kada kan ani kan ka subject ba minta kasni tengam dan jing kerman ran namar batang pasma rute biyo na na ka ambus pa kum na ka sarkar ba kan is ilem kan ni namar ni de ki lat ki batch ki ba long ban kut no ati ka yengi ru am ni kerpat na ka sarkar ba na kambus kum ju ba kan pen pas ni ta tang nu ai bangin yo ban let mo ban haki college ki ba kan yes kan tem ngi kena school section morning tinggi dan kam hati jing yaram